Ka sngi Thohdieng, 24 tarik u bnai uba 4, 2026. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 52 haduh 59. Ha kata ka por, ki Jiw ki la ïatainia para ma ki, ki ong, "Kumno une u briew u lah ban ai ha ngi ïa ka doh jong u ba ngin bam?" Kumta u Jisu u la ong ha ki, "Shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh jong u Khun u briew bad phi dih ïa ka snam jong u, phin ym don jingim ha lade. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u don ïa ka jingim bymjukut, bad ngan sa pynmih pat ïa u ha ka sngi khatduh. Naba ka doh jong nga ka long shisha ka jingbam, bad ka snam jong nga ka long shisha ka jingdih. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga, nga pat ha u. Kumba u Kpa uba im u la phah ïa nga, bad nga nga im da u Kpa, kumta uta uba bam ïa nga un im da nga. Une keiñ u long u kpu uba la wan hiar na bneng. Um dei kum uto u kpu uba ki kpa tymmen ki la bam bad ki la ïap. Hynrei uno uno uba bam ïa une u kpu un im junom." U la kren ïa kine kiei kiei haba u hikai ha ka synagog ha Kapernaum. Ka Gospel jong u Trai, ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop ki sang jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingpang jingshitom jong ngi baroh.